Ha ka jingpynkhreh ban pdiang pynlong ïa ka jingïaseng Khasi Jaintia Presbyterian KJP Synod Sepngi ha u snem 2025 da ka Balang Presbyterian Sakwang, Sakwang Presbytery, u MLA ka Mawkyrwat u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar ha ka 8 tarik u Lber 2024 u la ïalam ïa ki ophisar ka tnat PWD Roads ban kheiñ ban diah na ka bynta ban shna surok na ka bynta kane ka jingïaseng. Kine ki surok ki dei ha artylli ki shnong, kata ha Sakwang bad Pyndeng Sakwang, bad ha kane ka jingleit jurip la synran lang ïa u MLA da ki ophisar, da ki nongïalam shnong ba kynthup ïa u Bah Ernest Lyngdoh, u Myntri ka Pyndeng Sakwang u Bah Shining Star Kharjahrin, Myntri ka Sakwang, ki rangbah balang nalor ka Balang Presbyterian Sakwang, Sakwang Presbytery, lem kiwei pat. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingjurip, u Bah Renikton da kaba pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka sorkar jylla kaba la lah ban pynbuh mang tyngka haduh 7 klur ban shna surok, u la ong ba ka jingheh palat ka jaka kaba hap ban pynkhreh na ka bynta artylli ki shnong, kane ka 7 klur kam pat dap satia namar dang bun ki surok kim pat lah ban pynpoi katkum ka jingpynkhreh. U la ong ba dang don ki surok kiba donkam eh kiba hap ban pyndep, bad kumta shen un sa ïakren biang bad u Symbud Myntri Rangbah uba dei khmih ïa ka tnat PWD Roads u Bah Prestone Tynsong ban pan mang tyngka biang khnang ba ka jingtrei ïa kine ki surok kan long kaba jop. Sa kata kawei ki additional. Te ne da ki ong ba kane ka connect surok ba nga la sngewthuh. Kata kane ka connect surok ba ka la ïarap. Namar phi nga ïa kaba dei ne ka pud shnong nga la lum ïa dorbar mo. Te na ka liang paidbah u ong lada phi shu pynleit lem ker te ji thung ju thung te long ta. Mar ji ji ani merat. Te lem no ji kwah ba kan long noh bet da ka kynroh lane kaba dei kynroh lane fencing. Te ngin ai te chi lah re ban back up ne ban titli namar chi kynduh jong eh namar ka leng ka jrong. Ka jrong. Ka dei re ta chi lah ka lah. Sa ta long ong baroh leng. Double. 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 Nga tharai lada ngi ïa shuwa tang ka widening bad kita ki ka road formation. I ka rong. I ba je ka dei kaba don. Ka tharai ka nang pat bun. Sang sang ta ba ni ka tharai ba don. Ta bun kynroh. Ngi wan ha kane ka shnong Sakwang bad Pyndeng Sakwang mynta ka sngi. Ryngkat bad ki officer na ka PWD, don hangne i SDO, bad also don ruh i JE jong ngi ba peit ïa kine ki surok hangne Sakwang, Pyndeng Sakwang. Ban wan peit mynta kane ka jingpynkhreh ïa ka Synod kaban long ha 2025. Te ngi sngewkmen ban ïohi ba ki jingtrei ki la ïaid bha, kine ki jingtrei kiba la ïoh sanction, ki la ïatrei contractor. Te hynrei ki dang don sa katto katne pat de ki surok kiba dang donkam eh ban trei. Khamtam ïa kine ki surok kiba hapoh shnong, internal road, ha kaba ka donkam ban shna bha, ban siang rong ïa ki surok hapoh shnong. Te ngi don hangne da kata ka mynsiem jong ka jingïashim khia na ka liang ki rangbah shnong, ki don baroh arphew ngut ki myntri, na ka liang ki myntri jong ka Sakwang bad na ka liang ki myntri jong ka Pyndeng Sakwang. Ki don lang bad ngi da kaba pynpaw ïa kata ka jingïashim lang ka jingkyrkhu ban ïohi ba ka jingpynkhreh ka jingpynkhrum kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih, khamtam jingpynsngewthuh ïa ki trai jaka, ha kaba kin ïa ai na ka bynta ban shna surok. Ngi sngew ban ai khublei ïa ka sorkar ïa kaba ngi ïoh ban ïadon ha kaba ki la ai ka sanction na ka bynta kane ka jingpynkhreh kane ka Synod naduh u snem ba la dep, ngi la ïoh kumba 7 klur tam bad ka jingtrei mynta ka la ïaid shait shait ka jingtrei kane. Te la ka la dei ka amount kaba heh, hynrei ngim pat biang namar ba ka shnong kaba heh, artylli ki shnong, kat kat ïa ka jingïaseng Synod, te ngi nang donkam bun ki surok ïa kaban ïoh pyntrei. Ha kaba ngi la ïoh ban peit mynta bad kine ki officers, ngi la sngewthuh kano ka surok kaba kham donkam eh, ïa kaba kham donkam eh ban ïa kren kyrpang ïa u minister in charge ka PWD ban ïoh ban ai sanction kyrpang na bynta kine ki jingtrei kaba donkam eh. La ngi donkam shibun, te ngi pyrshang kaba lah ban ïoh officer ban kren biang ïa ki estimate na ka bynta kine ki jaka kiba ngi sngew donkam eh, khamtam ban pynheh ïa kane ka shnong, ïa kane ka surok kaba la don lypa, ka surok ka Pyndeng Sakwang naduh nangtai na Phot Umnew ha Sakwang, ba ïaid ha Sakwang, ka surok kaba rit, te ngi ithuh ba ka donkam haduh katta katta ka jingpynheh. Te ngi la ïoh ban ai jingmut ryngkat bad kine ki officer, ki jingmut ryngkat jong ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw bad kumjuh na ka balang nangne na Sakwang, ha kaba ngi la ïoh ban ai jingmut ba ngin shna sa kawei ka estimate nalor kine kiba la don lypa, ha kaba ngi pyrshang ban ïa bud dien bad ïa khmih lynti. Kumba ka la long ka burom ïa ka jingïaseng Synod kaba heh ha Jakrem, ha kaba ki kali kiba wan kam shym don ka jingsahkut, baroh ki la ïaid beit, ki la ïaid suk ban leit phai sha la ki jong ki jingïaseng. Ngi khmih lynti ba kane ka jingïaseng hangne Sakwang ruh kan long kumta, da ka jingshim khia lang jong ka department, khamtam na ka PWD, ban pynshna ki surok ban mih bad shawei bad shawei. Ngi khmih lynti ba kan ym don ka jingsahkut jong ki paidbah kiba wan ha ka jingïaseng Synod. Ngi shlur ïa ki paidbah kiba wan ha ka jingïaseng Synod ba kumba phi la mad ha ka jingïaseng ha Jakrem, ha kaba phi la poi suk poi saiñ ïa ki ïing ki sem, ngi khmih lynti ba kane ka jingpynkhreh ïa ka jingïaseng hangne Sakwang kan long kumjuh, ha kaba kan ym don ka jingsahkut, hynrei ki paidbah kin poi suk ha ki jong ki ïing ki sem haba ki leit phai hadien ba la wai ka jingïaseng Synod nangne. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.